Ta hagani ke por ngadap daga jingkemen ke bekrau. Basa sisen pat ngala ia ke banwan biang syagi yeng jong fi. Lingba kini ke Chanel. Kabangi jupen mi malaga Sunday. Ya kaban ai fi ke jinghikai ke bedan kam. Bat ngadangit skamba kartu kani tayo mentang ala keren. Hapreng jong kini ke lockdown. Kambon hi ki khubor ke mga keren ke day bet. Syapanggi Sngi Kiba Khatduh lani syapanggi ni ki ya ki mga minta. Bat ngadangit kalalong ke Jingshai fi ngala keren shibun bahay ke jingikai. Bat ngadangit skem ba lingbada ke jing duwai lingbada ke jing duwai jong ki babon bat lingbada ke jing daga jing pelit jing mut jongai ke ban ngap ru ke jing lam ke jong blay. Ngayo ibo blay wai ngai ki ktien ki badon kam na ktien ke jong. Bat ngakwa bangan ong biang ya kani ke ktien men ke Sngi syai ke bangan ya chakmat. Lada bisngap ke ktien ke jong blay don na pa ka do not ke bapdiang don na pa ka do not ke baduai. Pelet jingmut lupa ngap ke ktien ke jong blay da ka bapikwa banyo ke jing hikai na utrai. Namar minta ke Sngi ngan ai kani ke jingkren ka banganget ke don kam kata kala don kam kerki kani ke jing hikai. Bat ka bangan kren men ke Sngi kedai syapang ke Jingshukor kabahaki Sngi Kiba Khatduh. Kata kali ke kerteng ke bangadon ban keren menagi Sngi ke Jingshukor kabahaki ni ki Sngi Kiba Khatduh. Fi ngi ema ki Sngi Kiba Khatduh ko mangi tip e kata. Ngim tip lano ke jingrong no kanwan. Hari ngi tip bakila im hatmir jong kata ke jingrong no ke jong turai. But ka Bible kala ada keren syai ba haki ni ki Sngi Kiba Khatduh. Kandan shibon ki eki banja. Bat ngiyo ika jing ja kila ja shisha ngiyo ika nika jing shong mentaha po ki yeng ki sem nika jing hap jong ika bangin do no ika tray ka ta ika late ka wan ka jing sange alut jong ka sarkar jong ka pertai pra ka way ka jing sange jong ki school ka jing sange jong ki jinseng ka nika bangim jula ika ban muddur hakarta jonga. Hari mintangi yu it lagi khmat baga ega bala thoa ka Bible kala sedang manja bat kala dan ke jing kala dan ke jing ele ka bajur ka ni ka pertai bat ngim tip saki de ki bandang ja shikmat handai ngim lingo la ni ngim pala ngam sngo palaru namangi yu i bangi dan ke ktien ko jong blai ka ba hikai lepaingi ya ka ega ban se ja shikmat ka Bible kala lep itu bat lada pidai ki ru pule Bible pinyo i ba ka ega ba Jingshukor ka ega ba ke kitab barim ke keren ka ega ba blai lada keren na kini ke Bible unpendap ia kata nak kata daw ngakwa mendag Sngi bangan ong finamal bangi emagi Sngi Kiba Khatduh hadian mga puli ke Bible ngayo iba nagi jing tho kiba ke testament ke betamai kamtam nagi gospel habau Jingshukor bangi Sngi Kiba Khatduh ban nagi jing tho jong apostle barok khait ki badana ke Bible habagi keren bangi Sngi Kiba Khatduh kawai naga bagi keran nagi ni Sngi Kiba Khatduh kadai baki daya thol pa bagadak kaba paushai kepada yo ishna lane kaba kabam dai kaba ri kadai kaba shai kadar ngakwa fi baro kaba ngap ni jingkran jangam ta Sngi babile bin tip bagadak kaba paushai lane kaba da tikna bah kaba Jisu la kren kaba ki apostle kala kren kadai bakandan ke Jingshukor kaba kraw hagi ni Sngi. Hoi konsedan kata ke Jingshukor ke bakhamrat ba lani ke bakham kraw hagi tiki nyos nam ke jingjinjar. Hendrai shuwa ke jingrong no ke jong try kanan ke Jingshukor ke bakraw. Bat ngakwangan pen ifi khnang manum slam ngakwangan pen ifi ke naman ngan keren shibun. Man nganget ngan la man pendap la kumno apa shikin tai ke jingkren jonga. Nama ke jingkren ke bejrong. Hari ngakwa agni ke porba habang ngakren agni ke jingi ka ngakwa bangan late bet no si ktien ke jong blay na mga ngakwa bangan pensyai fi khnang ba pensyai ba pinom klumar agni ke Sngi Kiba Khatduh balay ngakren agni ngakwa ba niya dai ke gospel ngakwa ba niya dai ke Jingshukor blay ngakwa ba niya dai ke banget agni ke pertai ke jingi ki bala ban sngo tho in ke ktien ke bangakren ba niya dai fi ba pinom ha ba ke Jingshukor. Namar ka Bible kala dap keren syai ba wat ya ki bala jit ru on syukori ki la da kim pikir ba today na kata daw ngakwa ngan pen ifin na du sedang menagi Sngi fi da pipuli ke Jingshukor la ne la nga keren ke Jingshukor ka ai ke Jingshukor ka ba ong ke ktien pareng ke deception kata ke Jingshukor ngakwa ke por bangan pen syai fi kat kum ke Jingsno tho jonga fi ke ktien Shukor ha ke ktien kasi Lesila ngakren ke ktien kasi ke ktien Shukor haba ong Shukor kare ke ktien ke bakhamalor bani ke ktien top
Banyak ketien penbiet, banyak ketien lamlero. Ubriu betok pilap no tang kendiat sni. Ubriu besupen biet ru pilapin syam no tang kendiat por. Ubriu belamlero pilap no nama bude belamler. Henry indah haba pipai syaga ketien kabangi penan kam laga ketien kesi syukor, lani ketien English kata ka ba syak deceive, lani kata ka bangi ongka deception. Ngakwa gani ke por ba pin ngau tho ini ke ketien, ba ke ketien syukor, syangan ong naga jing ngau tho janga, kanya rap yapi kamut ayu ke jing syukor. Haba ong syukor kamut, ba ubriu, ngapa ubriu ula nget yakabam shisha. Yakabam day, baka day ka ba day. Yakabam shisha, baka day ka ba shisha. Bat iya kata kaba bakla ba nget baka day ka ba day. Kata ka day ka jing syukor. Ndak kibriu kila hap haga bakum kata ke jinglong. Ka kata ka ban pensyai kibriu baka day ka ba syukor. Mentah pila nget ya kini baka day ka ba day. Ha baka day ka ba bakla nadu ka do anut pila na nget. But day na kata daw kajing syukor ka day kabang akwakan o yapi ka ba ikumba ka ba shisha hendra ka day ka bam shisha. Kadai ka bangan buat dengan ketien ka bang ilai long ka ketien ka si gane bahagi ni kisngi video bayak ka originality lani kata ka balong original la duplicate ka da ka wepat ka ba itik kum ka tai ka balong original but day na kata ka daw kadai ka ba kata ya ka ba gibriu kini tho ya ka ba day shisha no play but ya ka bam day no play te ka Jingshukor kadai ka ba briu ula nget ya ka bam shisha kum ka ba shisha but ula hap taga Jingshukor ngadwai mi lagi sngi badaga jing pensle badaga jing ia ga jong mensim jong play ngan la banwan ra shafi ga ga jing ikai nga hot ngan ni tu bet ipi na ka bashai habada abang pen kre ga ni ngatip banganom la pendap ga ni nama ga bejrong hadu kata senrai ngan le banwan ra tangi ki kat tu ni ki ban khmat ba pindup sngo tu ba pin lat na ga Jingshukor ka jing du wai jonga ka jing angnut jonga kamne bang kren tangi we balang tangi we jing shikri hare ngkren lang ya baro kiba nget kiba eat you Jesus Christ kiba up you jing dong no ka jong try banginom hap aga Jingshukor ayu play on your up your female aga sngi ba pinum hap aga Jingshukor pinum hap wala tiang pinum hap aga Jingshukor lada pisngo tho ega ne bang kren men aga sngi ngakren shai gata u play unum bo ingi aga jaka ka bangin hap aga Jingshukor lada pisngap ega ktien ka ba day no try snap ngan pen e figane fi shwaya ka bangan ya shakman ngakwa ngan pen e fi ba ujisu ka Bible barok away kala maham kala bu ka warning kadai ka warning ka bangi day ban pikir ba yakane ka ktien ka ba ong ka Jingshukor ba haswa jong ka jingrong no shwa jong ka jingwan ka jong traban chimno e ka balang yak riu khoi na ka ni ka pertai nga khwa ka ni thui pikir ka Jingshukor kala dep don re kampat na pau ba re menta piu e ka ni ka pertai kumba san chifau snam menta kila don ka Jingshukor e ka bakat bala hinga nyele ban pen pau shibit bat nga khwa ka no bi menta kala sedang pau bakni ka Jingshukor kala sedang ni ka ban yo jaka namar kaminsim jong ka Jingshukor kala tray ni ka pertai bat nga khwangan penifi kum ko warning ujisu ong kumne haga gospel ka jong umatius ladang ini puli tangan penifi ngan puli stat ni khnang bakan yarap ifi nakaliang jong Jesus Christ ula de pen ilpa wong kumni kala nang ka ba arfu sao singap ngan pulina de khat ka balai wong tia bagi dang shongalor lum ki olip ki senran ki lawana ujajar ki ong tu tuangi lani hakini ba lano bagini ki ai ru kin long bat ka ba kumno kadak jong ka jingwan jong me bat ka ba wai no ka ni ka pertai ka ta ka ni ka jingli jong ki senran how jisu ka ba jarjar ndau Jisu jubab yaki kaban ningkong tam ka bau ai kadai wang to sumar bau nunuru on syukor yapi kata ka ketien ka bau Jisu kuran bangi deban sumar ngi deban pikir pai wang kumno wang naba bun kini wan haga kerteng jonga kida ong mangau kris bat kin syukor ya shibon kata ka warning ka bawan no Jesus Christ pengen penifi ka jingtho ka jong apostol Paul na ka sithi sho Timothy ka baningkong kalanang pipulin na sithi sho Timothy ka baningkong kalanang ka basaw na pipulin na khat ka baningkong apostol Paul ada bitul pa wa kumne henry umensim kamat umensim khot
uang syai, uang hano, uang hau absupol, uang bahagia Kiba Khatduh, hagi ni Sngi Kiba Khatduh. Dan kiban hap no nagajinget, da ka ba pinsya skor hagi minsim ba syukor, ba nagajingi kai kiksuot. Katagali gajing ang kajong absupol. Jisuru kren Jingshukor bakan saja. Absupol ula maham lepa ba kan sadan Jingshukor wat igi bagai. Tapi puli yu Jacob uang kal nang ka beningkong ka dekat ka baar puar. Sengap ngan puli ya ka shiti ka jangu Jacob. Habau Jacob ukran ni gani uang ka bening dekat baar puar wang. Te tulang kinong le ya ka ketien. Sengap ha? Kani ka shiti ka jangu Jacob ka bau tho wang. Te tulang kinong le ya ka ketien bat am tang kinong sengau. Da ka ba syukor no ya lade. Lala piyo sengau tin ka jang play. Pim treban le ya ka ta. Kanuan ka Jingshukor. Kalau ka mapi syukor ya lade. Kalau ka Jingshukor ang ta. U Jacob ukran ya ka Jingshukor. Tapi yo ngautin ke jomplay nga keren mga nang net na nga ba da pledging mon kada nem na ka Bible la ka don na ka babal ngat la da pinget ya ka ay ka ba don na ka kitin ke jomplay pinom siya sikor tangan ng penslame ka tapi pet no Petros tangini puli Petros na mga puli ki brio jomplay ki babon tapi puli yu Petros hakani ka shiti ke jong o bu tho nga ba u Petros u tho ka shiti jong o u angi ni ki kitin ka shiti ka ba ka jong Petros na ka lenang ka ba ar nga ba ngan puli ka shiti ka ba ar ka jong Petros hakalenang ka ba ar ka dikhat ka bening kong wang Henry kila don ki nong itu lepa ba lamler hapdeng tau pat lang kuma hapdeng jong piru ki nong hikai ba lamler ki ban walam tu apo iki jingi kai ba bakla ki ba penjat no aba ki len no yo tau kunrat ubala sis pa iki ki da penuan kum tahala dehi ya ka jing penjat ka ba stat teter te shibun snaba shibun ki ni bot no iki ta ki jing le ker et jonki ki bana ka benta jonki on kren ben e ya ka lenti ki jing shisha bara ka jing kwa lalat ki ni khai pi da ki ktien ki ba taunang ya ki ba ka jing pen ram na men slam kam pen tot ba ka jing penjat jonka kam samtia ong ke ktien ke jomplay nganum don por ngan pen ilot igini renga shipule bau jisuru ai warning wapso Paul ai warning u Jacob ai warning Petros ai warning pengen pule ya ka jing tho ka bau u Yohanes u tho ha ka shiti ke jong snap ngan pule ha ka shiti ke jong ka jong Yohanes ka beningkong la pin pule ga ni shiti ke jong Yohanes ka beningkong pet ka ong ini ki ktien la pin pule na ka lanang ka ba ar snap ngan pule na ka lanang ka ba ar khat ka ba khat prawang ko khon hep kalong ka por ka ba khatduh kamot ki Sngi ka ba khatduh bar kuma piyo sngaw ba tao ba yele persyayo Chris wan wat mentaru lami no shibun ka bele persyayo Chris nang ta ken ngitip ba kalong ka por ka ba khatduh jan baro ki brio ka Bible ka Testament ka ba tumay laong la baro ngala puli fi mentanaw Jisu ngala puli ka jing tho ka jong wapsus Paul ngala puli na ka jing tho ka jong Jacob ngala puli na ka jing tho ka jong Petros ngala puli na ka jing tho ka jong Yohanes kamat baro kini ki nang tho ka Bible haba ki kren syapang ki Sngi ki Khatduh ki kren bet baka dak ka ba syai kedar ka day baka nan ka Jingshukor ka ba kraw naga te daw don ki brio ki ba perkhat lagi ni ki bam perkhat lagi ni ki bam pledge ai wat kita ki ba shakri ba yo blay ki shirham ki shong shit ru ngayo I ba ki klem da pledge jingmat ni ngakwa ba pin sange kendiat lagi ni gisni what you mare klumar ngakwa ba pin shong kendiat ban perkhat manang try ema ki Sngi ki Khatduh mangitip baganan ke Jingshukor try ngakwa bangan sngau tho yakani ke jing shakri jonga yong apoy shaga jaka ka bakla fi daina ka daw ngakwa ngan peni fi kham kloy na margani ka bangan kren men ke Sngi dei kham jong am tip lang la nem pendap pa ke shikin tan rei snap ngan peni fi hange fi shuwa bangan kren shapang ke Jingshukor shangan kren kendiat ya ka jing shisha na maralangan syukuran tangi ka jing syukor finom sngaw tho la na pimtep shuwa ya ka jing shisha na markadan ka ba shisha ba kadan ka bam shisha bar habang ong syukor don ka ba ka bam shisha ka ba igum ka ba shisha tingan pen fi kendiat nang ni na ka Bible syapang ka ni ka jing shisha fitip ka ay ka jing shisha ka ba u pilat u kuli u jisu ang ka ay ka jing shisha Usyong akhmat jong Jisu ubalong ke jing shisha umyo priang ni ke jing shisha kataga ni ke jing long jong ni ke pertai menta bagi brio kim tip ke jing shisha
Nrenga aingu you play baga Bible ke kren shai fitem u belong ke jing shisha snga ba kene rega ba sngot not ba na Bible da fi puli na gospel ke jong Johannes ol is ngen kham klen stat ke po na mangan happen pendap in ke jing kren la fi puli na gospel ke jong Johannes u Jesu kren la de wang nang ba khat sa u khat ke ba henriu wang u Jesu le to wang ngau belong ke lenti bat ke jing shisha bat ke jing md mdano ba wanu pa hare tang danga u Jesu Ukren shai shaga purthai wanga dai manga ga jing shisha u Jesu dai ga jing shisha nga khwabin snga bai gata u Jesu yu ba anga ga lanang ga khat nyau jong ga gospel ga jong Johannes ga lanang ga khat nyau ga khat nyau fite bu ko no pen kan tang ye ki da ga jing shisha la ne gi sanran da ga jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha bat bai gi ne light lingan penevi u Jesu dega jing shisha ktien ga jong play ga jing shisha but pinda puli na ga Bible ha ga gospel ka jong u Johannes snotnat eu Johannes u angum ne ga lanang ga khan riu na ga khat ga khat lai wang u kurani ga ega bo Jesu wang ne wang henry ndaula wan ma u minsim ka jing shisha ken un yalam ne fish ka jing shisha baro na maronum kren na den rein ki ek ru kar bo unios no un kren pen pau pi ki pan sawan kaniga ktien ga dei ka bo Jesu kren chi ki sanran u ong ngangan le no ndangan pa pi we pa no pen tingan but u ong ga khat lai ndalawan ma u gamot minsim ko un minsim jong ga jing shisha un yalam ne fish ka jing shisha baro ngani at kloy kabaning kong ka ega jing shisha ka jing shisha mda na gawai pat like tang u Jesus Christ u Jesu de ga jing shisha kabar la pipuli na ga Bible ga jing shisha kabar de ga tien ga jong play kabalai ka ega jing shisha de min si mo ko jong play but kini ga jing shisha but ga khwang anong fi ga ni ga por la da fi yat but ga ni ga jing shisha pinom sha shikor pengen puli fi ba pinchai ga ni ga ba snot ho na ga tien ga jong play playing alap baka ni rega ba shisha da pele jingmot bahai gani ga khat ga bangan pin e fi mendag sngi snap ngan puli gi shiti ga ba ar ki korin ka jing tho ko jong was pol ar korin ga lanang ga ba khat wai da pet bahai gani ngakwa fin shai wo gam no snap u tho kum ne u as pol ngan puli na ga khat ga lanang ga ba khat wai ar korin na ba khat wai na ga khat ga ba lai ter wo gam ne hen reng nga shapting ba yo kumnuru kumbau tau bseng ula syukor yaka im daki but sian baman jangu bakumta on pen puot plak igi jingmut jang pi nagata ka ba shisul tap mensim but kata ka jing sngur ka ba hau Jesus Christ na malada shisha uta uba wanapi ngabama ini dikhat kan puli na malada shisha uta uba wanapi uyalap yo waypat u Jesu da singap amangan sa pensyaifi lada waypat wan ban yalap yo waypat u Jesu ya ubangim shim la yalap lani pila pediang yo waypat u mensim ya uba pim shim la pediang lani ga waypat ga gospel ya ga ba pim shim la pediang lepa pile abahaman ya shayu bududak jingli ong file ha ba kumta ba bisngap yo waypat bon yalap yo waypat Jesu wan yalap yo waypat mensim wan krane ga waypat ga gospel hato file ha ba fi shashkor ba bisngap ba fi aisha igi ba kum kita udah buat jingli hato file ha Fide pipuli gini ga city ukuran ya ga Jingshukor ga jong bsen gamot jong satan ya ga im bat ndau pun shoy ga im ka pa shi ga jingjat but pipuli nang ni wang namar ka tala da shisha utau bawan namar la da shisha utau bawan fi uyalap ken ya way palu Jesu fi mentan ngalapan ni fi bau Jesu ang ngalang ka jing shisha wang ka ktien ka jong play ka jing shisha o mensim ko uday mensim ka jing shisha pipuli ang ni nang ka bakhanar hay ka nang ka bakhat way jong ka city ka ba ar ki karen ka khat ka bakhanar wang la da way palu wan yalap fi ya way palu Jesu day u Jesu ba shisha ya way palu Jesu lada dan sa waypat ubawanya lap ipi ya waypat mensim ubam day daw mensim jong jing shisha balada waypat wanya lap ipi ya ka waypat ka gospel kini light revi kidai ki baladon ka ta ka counterfeit ka baki ong ka ta ka jing le kumbaka ki penyesriam
Penyeser yem yo Jisu iku mau day. Bat ngakwa agini gisngi mangan ong fi. Dan gibriu giba lap miet ban su pet ye kata jing yo ipau ban si pet su iku mu day Jisu pimtep uday besisha na day. Tang ma pisio i ke jing yo ipau to pi walik nget bau Jisu day ngakwa pin pet ba. Bau Jisu ju kampen pau ye la day ha gibriu. Mensim jong play day mensim de jing shisha pen baklai fi. Kaktian ke jong play ke jing shisha la dan bo nyalap pi de we pa gospel. Ngan sa pensyai si pet kita ngakwa kanang if the check by ke ko pipuli fi hang ne ngala pani fi lightly Jisu de ke jing shisha tien jong play ke jing shisha mensim ko de jing shisha Paul thong ne nang ba khat we khot ka ba khat arwang namar la da we par wanyala pi we par Jisu bam shisha the one man krane ko we par ke gospel ke bam shisha but one ke ban krane we par mensim bam shisha what let ya sha yota tagadaw man tagisngin an yele kat bala ban penrung fila ne ban batai fila pensyai kat bala la syakri kham salam trai de jing ai play ngaran ke jing singo thu kat tu kat ne mangayo iran shipon ba ki bri bahap wat hagane ke ri ke jing hang ne shlong ha ke ri ke si bat chantia ki bri ke bahap ha ke jing hikai bat ha ke jing sha shukor ke babon wat la ngam pen paulut hang ne bar khat harenga kwa bangan pen e fi na ke tien ke jong play ngaba ngan pen ifi ya ga nega Jingshukor ka ba jaha gi negi sngi haki light ligi Nongkren ngaba ngan da pen shai ba gi ne ngan pen i ya ga Jingshukor tang haki light ligi Nongkren namar ladangan pia bahai gi ne ngan amla pendap negi Jingkren tenganya le kat bala bangan kren kat bala na negi jeka ngan pia agi negi light li ki benta jong ga Jingshukor light ligi negi area ki ba pen hap sha shukor lada pimple jingmot ba ki brio gen hab aga jing sha shukor agi negi light ligi area sngap ngan pen ifi ka baningkong ka benta ka baningkong ka bangala pen kreng ni ka baningkong tam ka area ka bangalap habanga puli ga Jingshukor ka baningkong ka dai ngan bu daga ni ga point ka baningkong ka dai ka ba pen bna ni kren tang shapang yalade pinumpat sangat ho ndangala pensyai ne pinso sangat ho fi kanu kabapi sedang banyo sngau bagi brio ke penpau palat yala di keren tang yala di kentiu yala di pen ibe tang yala di keren iki bede tang yala di omyo Jingshukor kata kali ke Jingshukor go bakrau balenga ongum ta pengen puli biang fi now Matthias ke nang ko ba arpo sau hangni pinso shai fi puli na Matthias ke nang ko ba arpo sau habagi senran ki kalimena ngala puli gitu Jisu itu bakanan ke Jingshukor bat uang komne siap kan puli na nang ko ba arpo sau Matthias ke khot ke ba komne ka ong komne khot ke ba sau ong Jisu itu ula ong ki sumar ba ununurunum shukor fi siap ngan na pensyai fi uang komno ong na ba bun kini wan ha ke kerteng ke jonga ki ong manga fi ketagaktin haba kawan kini ga manga nakhmat kinong manga ukres manga fi finrap gini gisngi the check bahai ke brio ki drive lot lani ki nyalot e Jingshukor jong ki baro bakin pet shiki but bakin pet shiki jingla jong ki but bade tang maki ki ba biang tama ka pertai ngakwa ngan fi kani ka ktien ba Jisu pinsha shukor namar hagis ki ba khatduh kin dan ki brio ki ban ong manga hanga tang ke jing seng jonga ka biang tang ke jing kai jonga ka dei tang manga bala bale kamba tang manga bat nga khwa ka nang fi tang shula mi kata ka manga fi de pin tep yeng ni ko wai ngap hangan pin fi balenga ong yeng ni ki ba pen bana sha phangela di ka dei Jingshukor namar kani ka manga aba ong manga kila matla ki ong manga ga dei kris bai ki pai hadu hang ta ka dau ka dei ka ega ba pen matla kani ka dei ka jing sarong ka barung ha ka do not jong brio nda haba brio hab aga jing sarong filap la shukor yu tau brio lot bar khat aga jing imbal un shukor wi gbai nama bagala all five finger nom la kan puni bible shibone fi fitip ka Jingshukor sngapa ka Jingshukor ka wan nda haba satan uyo ban tab au brio yang ni ka jing sarong bau perkhat bai tang manga bas no tho
Kurang ke ketin ke jong play ka ba nyon be ki wai kurang ke priu nama balai usngo be tang manga was no tho but hang ta pin poi kare ke bakla nama balai nda bakala rung ke jing sarong sngo tho tu priu ula nget ba ka e ka ba Ukraine ma u kala de ka ba dei bat ula rung ke jing sarong POE snap ngan oi fi habang kurang ke jing sarong debat ba kumno u Lucifer u angel rangba jong play dana pertai dana beneng udah badan hajan jong play Henry kumno kani garung hau ngamla ban sngo tho bapleng ke jing sarong ke dan wat hakate ke jaka ke budan hajan jong play finda kala rung ke jing sarong hau Lucifer filap udah angel u bakraw u play la tau kerpang u nagi waipat ke jing tau Henry udan kejing sarong bat nakarung kejing sarong uang nganga kwa nganong ko mu blay udan hado ko masaw ne santeliki manga ngan kenti si jrong ngan chong khet kejong blay ngan le amta manga bat nda upay siya kataga manga upay siya kejing matla ba tip ba blay udan bor bat usa kenchat no yu na benang ba usa kelalong usaitan bat ngan itu ipi namar bakarung kejing sarong usyukor yaki way bat adu bentag sngi usyukor yaki way nang kata daw ladang ai ni ke point kan nugo ba kentiu palat ila dia ba krentang ila dia dapat bah ke pertai menta POE sibun wat giba ong bagi dai gira ke ba syakri play dapat bah ba yo kan nugo ba fi focus chala dia ka ba kentiu palatang ila di pikiran tang syafang ila di kadai ke jing syukor namar kaden ke jing sarong alendet bat kumbalong lulus di fa nda ula sarong usabe na play bat usaklalong unong syukor ubashir ke ye ke pertai do mentabat wan ra da kita ga idea ya kaban syukor ya ke bobon bat finlap ke breu nda bakala tap matla ke jing sarong kimla ban yo issue ila ke jong ke jing bakla finda pen iru mdan bala ban priang badai na kita daw ngkuang anong ifia ke di por ba kat ko mene ketien ke jong play puli na gani ke Bible ke ke ketien ke ba kani ke bang kren fi mena ke sngi ke ba don kama do kata what you kirki what you lasting na mar gani ke bang kren fi hagani ke por fi ke ba don kama do kata ke bang kren fi na gani ke jaka na mar kani ke ketien ke bang kren fi hagani ke por pai wang ko mene wang ko para bang tolong fi ke bi pertu bot yanga haga siti sigi Filipino nang balaing apule naga khat ge bakhat nya waso polwang wali pertho bod ino pertho yang ana mar balai wang batu khmi ite ge bayat kat kumba pio i ge rukom namar sibun ge ya chipang ge bang je tho pi ber mentaru ngai tho daga bayam ken bagilong ki nang shon jong ge ding fna ge jong ukris ki baga bakut jong ki long ge jingjat ki bo blay jong ki long ge kpo ber ge buram jong ki long ge jingle ran jong ki be ai mut brai ge ke ru ge bahaga khndau nama kita ke jinglong trais nong jengi galong habneng nang tarungi ap khamilenti yo nong pene mu Jesus Christ ubo trai ap sopol ni wang ayat hui vida go bayam nama nadu nang ke por ge jong ula deb yo ig ni ke pri ge bahab ge jing syukor bagi syakri yo play bala bagi penlong ge ting syakri yo play ge long pen bagi nong shun jong ge ding fna Fitip kilong ke nong shun jong ke ding fna kani ka ba penon buram palat ila di ka ba mau ka ba le tang bani lum spa bal bani hikai kita ke jing roi spa ka ba hadu bala pen roi ki adu bagila along palat bani gitu ki he spa ka pertai bat finda puli nang ta de kila mau ka buram kala along ka bala palat ka bagi brio ki haban buram ki kum ki blay ngakwa ani tu fi ka kawan na kani ka bang keren fi kawan na ka jing sngo kwa ye ka ban pen bana tang yaladi bat manga bat hangta fi yo i gani nongrim ba waso polu ang kadai kabanga yathu ipi dagajing chaumat hagini gisngi kwa fin fikir ba pet ba ngakrene fi agi lai benta kabanin kong gadai kabapen bana ne kren shafang yaladi kawan nagajing sarong bat gajing sarong kapen matla baru beriu bahab agak jing serong wahab agak jing syukor ba mendai tang bau syukor la di usyukor langi ki wairu na ta daw kani kade mensim baman kani kade bor jingdom go barung agi beriu nama ke kta ning kong na Lucifer ba ngakwa ngan ong fi mina gisngi tonginum pet sang nginum ra ya la di tonginum ong manga hari tongin pet show Jesus Christ ubalong ke jing shisha to ai ke jing keren jingi ai ke jingi kai jingi ai ke jing le jingi kan dai bet ka bangi penan buram yo try jingi u Jesus Christ bagi brio genyo io Jesus Christ aga jing shakuri jingi
Makinom yo iya nga, kinom yo iya nga, kinom yo iya nga. Hari kini yo iyo try ke jing im jingi. Kedai tanggata kebetulan kam mapin light na ke Jingshukor. Kabar. Kalau orang ingat keren lagi live benta. Ini kabar dengan kam keren ngala keren lagi ni la bon sin. But kebenta kabar ke mengakuangan orang ingat ini kepor kedai. Bala syukori ke brio haga riga jingi kambo na pertai barokaway. Kadai haka bentala ni haga nongrim jong ka jing hikai yaga ktien ka jong play. Fi kani kala jana du ka por ka jong ki apostol hadu menta. What na du ka por jong jisuru. Nama bangam don por nga syuang menta ngam don por ngana penifi. Engan penifi kumnu ka ja ka por jong ki apostol. Baka Jingshukor ka besyirkai tam ka day hagi jingi kai na kaktian ka jong play na maka Jingshukor ka namuan mo setan wan talk ifi wan lam ler pi ka pinum ngai hari kaba ka day haga liang jong ka jingi kai kaktian ka jong play bagi beri simbet bagi bahikai tin ka jong play ka magi day ka wan no play baka ka jingi kai kaktian ka jong play ka day bet ngakwa bapin pet bangan pen ifi ka ka ni ka nongrim habang ka keren ngakwa nga na pensyai bnia ifi alor ka ni ka benta baka jingi kai kaktian ka jong play ka day ka bapihapan pikir balay ngan penifi ka way shua ka baja ka por jong ka Bible ha ka por ka jong ki apostol kam tama ka por ka jong apostol Paul ka day baki don ki priyo ki bahikai ka ktien ka jong play ki ba wanra biang ya ka hukum ha ka ya jong ka jingayay kataga day ka Jingshukor ka basyukay tam ka bala jana do ka por jong ki apostol bat kala apaw biang menta bat kala sedang menteri kambaha menta ngan sada puli fi naga Bible fi haga porga jong apostol Paul ulet ban hikai brio nama apostol Paul de brio ba ya daga hukum ude ba mi naga judge Benjamin ude ba dan benta haga Sanhedrin kat kum ke jing tho ude ma u bang naga hukum ngam dan jingram brio ba bet ba ya bet ba bat iki hukum ke jong Moses baro henrain na habo shamyo Jesu uang ye kita baro ngala nyau sundrum bangan syamyu Chris ba anam syamanga ye ga hak ke jonga hi ga banaga hukum handai kata ga hak ka banau blai daga jingat ba hadin bu syame ni ga hak ke jong blai ga banaga jingat ba abu priang ni ga jingai uyo mat ga jingai ga balang bau Jesus Christ ba uyo iba hadin bu Jesus yap ga ding fna baru mipat u ai ga ni ga jingai shi ga brio but pindah pulih naga Bible ngap hangan penifi na ulet banyalap iga gospel peniang iga balang ke boboan ulet iga balang ke Galatia but na ulet iga balang apa Galatia iga siti jong buto pi pulih naga lanang ka baningkong jong ka siti ki Galatia ka lanang ka baningkong ka dekat ka banrio but ngan pulih ka hadu ka dekat ka bakindai ngap uang no ngas ngaulengo bapila kendria no shen kata now ta ubala khot ifi haga jingai ai ga jong Christ ga wai pa ga gospel ka bamlong ga wai pa ga gospel re tang badan gi bapen ku slai ifi bat gi bakwa ban pen kelas ni ga gospel ga jong Christ andre la da mangala ni angel na penangi tu khanapi ya ga nunu ga gospel ga ba per na ga bangili tu khanapi ai ba unlong ubala timno kumbanga ju ong mensua nga ong kumju mentapat la da nunu ru de tu khanapi ya ga nunu ga gospel ka jong ka per na ka pila pediang ai ba unlong ubala timno fin da wa supal Ukraine gane balai Ukraine ga wai par ka gospel na marangan penifi na ga Bible na pipuli na nigtin ka jong play uang kumne haga siti ki Galatia ka nang ka balai la na pinpuli na khat ka bisipa uang na markat ki balong na ga jingle ka hukum ki long apa ka jingtim kan na mala tho long bala tim yo way po way upam yaine haki aka baro igi bala tho agta kitab ka hukum ya khaban le yaki bat pinda puli ga khat ka ba khat san wa no u Chris u sil spa ingi na ga jingtim ka hukum da ka bala pelong igi jingtim na ya u ga jingtim na ta jingi na mal long bala tim yo ta way po way baro bas dia no diang khnang ma ga jingkir khu u Jesu ga ni wan ga gentle bangini o priang ga jingkula ni mensim da ga jinga nginom priang ga jingle nginom priang ga kai ni priang naga jingat balwa supol na Ukraine gani ukwa bani tho yegi brio udah keren ma bina puli udah keren ka adu kata
bagi don ki priu ki pen kelas ni ke gospel de bagi wan ra biang ya ke jing le jong ke hukum ha ke ya jong ke jing ai Fiti bagal nang ka balai ke dekat ke beningkong sngap ngan puli Galatia nang ka balai dekat beningkong wang kumno wang aki Galatia ki bobet hatou ayu bala pentamevi haba hapersha ki khmat jofi lapan ishnayu jisu bala sanar fnabi Figure ik tien ka ba ang aki Galatia ki bobet u ayu bala pentamevi ka tien ka siga ang pentame aga tien English ka ang who bewitch Mano ba bewitch yifi, kaktin bewitch ngan krenda ka ba khamkhor, mano ba wan ban aik soy yifi, ban pen sugar yifi daga jinglek soy. Kapamut begini beliau hangi gila matla, nama la sukari ki daga bagi wan ra biang ye ketai ki jinglek jaga hukum, daga bala pen thami ki la pen biet ki la pen ngop ki la sukari ki daga ni jing hikai ka bagi wan ra biang nang tanah bari bat sibun ba menta wat adu menta wat hagi ni ri ki jingi kuang anong fidon sibun ba ki hikai biang ki jinglek man pen kesan biang ki jinglek Fia ke jingi dei baga jing penem. Nga kuang anong efi. Haga jingi dei baga jing penem. Ndani ega bangi laban le bangi yo ega jing penem. Haga jingi dei baga jing penem. Ka bangi yo ke dei bet. Daga jing ai ega jong Jesus Christ. Bangi priang ega ta daga jing nget. Angga ketien ke jong play. Tangi numpen kelas ni kita. Walit da pet ba. Da pet pengan pen ifin aga Bible kat ka banga ken mau ngan puli. Ka shiti ke jong Paul. Ka bau tho shau Timothy. Hagalanang ka basaw ngap ngan puli wang kumne umensim uong shai bahagia ki bakhatdo don ki banham na naga jinge de ba pinsha skor haki mensim ki bashukor bat haka jing hikai jongik sot fitip ki hikai kumno udah wan rai ki rukomikai wan rai ko bai piti wam no daga jingle arsap ki priu bakran lam le ba thang saw ki jitip lam jongki daunar saw kabaning kong wang ki ba adong man shongkurem Don ki priyo hikai ba ndai shu man shongkurem wat ubala shongkurem bro adian bula shakri uplau ino e galak ino ki khon ber khat ino ya ka ya lok hieng ino ki khon mi ni hieng wat be jo play shakri nga khwa ga nang fi ka ta ga dai ga bas ni o palat lagi ni ki Jingshukor ga bashir kai bagi priyo persang ban pen kentang le den pen khoi le den ba elot bar kham tre shu ban dan jing dai hieng sam ta ga lagi Jingshukor Baruang kumno wang kiba adang man shongkurem kiba hukum man kendia no nagi jing pam kiba hukum man kendia no nagi jing pam kiba ublay ula tauken man pediang ya ki ya ban ta ula tauken man pediang ki dakaba aingu dakita ki banget bat kiba tip ya ka jing shisha Nabaga jing tau blay baro kalong ka baba bat ndani airu ka ba an kentai no lada pdiang ika da ka ba aingo na malapen khoj ika da ka tiru blay ba da jing duai pensalap lagi ni Sngi Kiba kren ba bidang bam ka ta ba bidang le am ta ma ta ka da phim yo ka poi biang jing le bat ka khwa ka nong fi ka ni ka por fe ba au so por ukren mai ka ni wang haki Sngi Kiba Khatduh ki nang Kiba wan man hikai fi ki ni tien ki ba ulah hikai yang ni ki ba adong an shongkurem Kiba hukuman kendia nagi jingbam kiba blay labo bagi day ban bam. Kuang anong ifi agni gapor. Namangam don por ban kren ni jingbam jingdi ndai nga kuang anong ifi mau. Ka himau blay kam day ka bam di ong gospel ha map inga ka shiti shigi nongrom kalanang ka bakhat saw. La pipuli ka bakhat niya ong hima ka jong blay kam day ka bam di ka himau blay ka day ka jingsuk ka jingkman bat ka jing ma ka jing ka hok ka jingsuk bat ka jingkman how man sim ko. Da pipuli ka khat ka bakhat praw ong utaw ba shakri yo blay ni ki ak ulong ba pensngo ba e yo blay. Fim tip aga shiti shigi Hebrew la pin puli aga shigi Hebrew ka krani ka takten ka ang komne snap ka ang lenang ka bakhat lai ngan puli na ka khat ka bakhandai wo no wat sha ban rong no pin ka jingi kai ka per ka bakhla na makalong ka ba mentoy ban pen scam ka not da ka jing ia om da ka jing bam bakita ki bi ya hakikim shimentoy Fi dai kita daung ngkwang nang fi wali wan ra biang ga hukum ngini si wali yang na kita jingwa jompi la da pikiare ga bam dai la pikiare ga no bam dai ba ga met jompi aingo you play da pikiare la dai aingo you try wali pin ram gi waipat sa police ti gi no na khat saw
Upolom sya setia ia kabangin penrami Gabriel. Kabang ikwa ban ong film na kasi kadai mapilipin pikir kano ka baktai ka jitip lam jangi berat ika tanray what let wan ra biang ika hukum. Kabang ikwa ngan ong film na kasi kadai kata baka jangi kai ka tin ka jong play kadai ka basni wadu kata kata gini kasi bangi mix biang wan ra biang ika hukum sngap ngan pen ifisa kawai. Ka jangi kai ya ka tin ka jong play ka ba pen bakla gini kasi kadai ba sngap ngan wan ra ini tin. Kiba pen kelai ya kektian ke jong blay lani kiba interpret kiba pen kelai ya ki dikhat na ka Bible shimi way dikhat klempuli ya ka barok away shimtangi way dikhat ibe ya David kiba tani ka Bible barok away shika jing bit la jong kataro ka Jingshukor dan bapuli ke gospel kalau ka henriu ka dikhat ka balai pu prabo Jisu ang aiten sa IAP gijing ai ka ba ka slay kin tap agi plajo pi kin i bon ba hikai ba de ban ai ka pisa kan ba pinapuli lo de ka to ka klam krane ka pisa naga ka daong ka kwang anong fi wo chimi we dikhat ba pin raban interpret lo de ka baro ka taro ka de Jingshukor ba ka briu ki ngai ka ta ha ka pertaisen dan Magi beriu ki ralo ni ke pisa baru kali ai si kitu ki beriu jong play but nang tade one ride tu pisa bane penroi ki handai ki beplingi nang ya ke korte ke jingdok ke jingjen jar ngakwang nang fi dan ke besimru ke tu siti ki Filipi kalau nang ke besau ke khat lai la nang makla ke baong ngala ban le ki ek bero do tau ba pen shite boring but ni hikai bangi la ban le lo ki ek baro ngakwang ni tu people lo ke tu ke kren se pang ke yo ke kat Wang ala tip kumno bangan sngau dap kerhai, bangan tip kumno bangan sngau kerdo. Ladang apa yang jaka ka bamdani nga sngau tho banga biang, ladang apa yang jaka ka babun ka bayo nga biang hang ta, ka bamot ulaban le ke tan de na marbo ulamal, yo Jesus Christ, what you shimmy ka tu khat manong ba, ka de lo de bar. Pi ka Jingshukor ka dei, bangi hikai ka tien ka jong blay, ngap ha nganda peni fi, hagi ni ki sngi don ki jing hikai. Ki ba hajar jait. Don ki jing hikai menta ki ba len ni ka Trinity. Kiba ang magkaktiyan Trinity kamdan aga Bible. Siya ngan siya ang ifisikantiyan wat kaktiyan Bible kamdan aga Bible. Pinle kam no. Ngineweng no ay kata nama ba kamdan kaktiyan Bible kamdan aga Bible. Wat ang niya pinumlap ay kaktiyan Bible kamdan. Ya kanila khat ka testament ga batumay ga testament ga barim. Kaktiyan Trinity ro kamdan, kaktiyan rapture ro kamdan. Andai na pipuli pat aga Bible pilap baka ni kadai ka Bible ngani thui fi kadai ka ktien ka ba krienten rai jong ka ktien Bible gamot ngani thui fi Biblia gamot ka ktien Greek ten rai ka ba mot baka ni ka Bible kadai ka library kadai ka jaka kadai ka kat ka ba mnitang ka way kadan riu pun riu tuliki kitab ba la khat ka library kadai ka jaka kadai ka Bible kadai ka kenja library ka ba ngidan adon riu pun riu tuliki kitab ya ka ba la tap hang ni apa ka Bible but dari te dau dan ki priu ki ba ang ba Trinity kam dan but ka jinglong lai ho way kam dan ngakwa man ang fi ni ki sngi tong inom len ni ka jinglong blay ka jong min sim ko ka ta ka dai ka ba snowmang ni tu fi min sim ko udan but ngani tu fi min sim ko jong blay de blay udan min ta ka ni ka pertai but hang te ha penang udan blay ko pa blay ko min ta ka ni ka pertai udang dan blay min sim ko but ngani tu fi nda ha ka jingrong no on shim no ino min sim ko ba un pendap ye ka ta ka jaka ka basuda dan ki bri ba khlam sno tho ye ni ki jingshisha bangi hikai ba kam dan ka Trinity ba dan shibon ba ki bri ka bam ngai ngakwang anong ifia gini kisngidan ki bri ki batan shaladi ye ki jing hikai kat kum ki jing bit jonki mene wafsu Petros ngapa nganda pule fi na Petros pite bo Petros Ukraine kum no ki jing hikai kitien blay wong gini ki kitien ngap nganda pule biang gini wong kum ne ngap wong Henry kidan lenang ka baar ka shiti ka baar ka jong Petros nang baar ka khat ka bening kong Henry ka ladan gi nang itu pa ba lam ler ba pedang tu pai lang kum ba pedang jong piru kin long gi nang ikai ba lam ler ki ban walam ru to apo gi jing ikai ba klab pen jot no bat ki ba len no yo tau kun rat u ba sius pa iki ki da penuan kum ta hala de hi ye ga jing pen jot ba stat thir fitem nem ka ba len no yo Jesus Christ ki ba hikai ba kren ba tang sipang ki ek kren ba tang sipang ka jing so kren tang ka jing job ju kren yo Jesus Christisten ru ngakwa nganang fi ai bo Jesus undai ka benta pedang jong jing lap jingi
baru Petrus ada maham lepai kita jing hikai baru wang kumno ni khot ke baru wang si bon ru ke ni bot no kita jing le gra jongki ibana ka benta jongki on kran ben galanti ke jing shisha bar ha ke jing kwa lalot siapa ke jing kwa lalot ke ni kai api daki ktien ki batau nang ya ki bakata ke jing penram na menslam kam pentut bat kata ke jing penjot no jongki kam samtia kita ni ke ktien ke jong blai tang syafang ke jing yo nong la jong man nga kwa nong fi ta ga jingshukor ga bushukai Fimtip ki mi mentagi teki balang ke pertai ke bami nang tina po nang tina China ke bami nang tada ki wanikai sini ngakwa pina page bahagi ba trailer bagi Facebook ba don ki briu ki ba rung lang bagi Facebook ba pingat bagi dan teki prophet ki ba na pagi Facebook taki tho ipi ke ngakwa ngan ong ifi ke ni ke por ken mau ngakwa ba pintip ke ni ke jingshisha wat ken ria na ke ni ke Bible na ke ni ke ktien ke jong play long simple yang ni ke ktien ke jong play Jisu ang ka beneng ke kendau kan let no hare ki ktien jonga ki bangala kran kanom let no ka weiru Jisu ang kanunu biyo skautin ke jonga baru bale ulang ko mo brio ba start ba tege yeng lo jong mouse yang ngakwa ngan ang ke fia ki ni ki sngi tongin snap ke ktien ke jong play da page bahana ke Bible what you nget lot ki brio baro kat ke bagi hikai what you nget lot ki brio nai nget lot yang ngaru la da pi snap da page ke don nem na ke Bible bala na pim snau to ke lina nga nai le pin bana ni stai kli nga ngalong available nga ai number phone nga kwa ba pin kli le pim shai na mga sham mga ni jingi kai ktien blai ni ton kaman laban jubab ki bril ki jingi kai baro ber nga kwa nga nong fi ni ka pora mga yang nang ni kumu Nongkren ni ktien ka jong blai kat kum ka jing ai ka bo blai la ai da ka jing snongo yu blai nga hikai ka ktien ka jong blai na mabalay nga kren hadu kat ni na mar nga kwa ba ni dai ki bril ki jingi ba kinum pai ki jingi kai ka bakla wali lani o Jesus Christ wali klani ka dingfna ka jong tra Jesus tao bo bud yang na bala ka jong dingfna wali man ba jing Kristan ka ga besok bangin siya ya tara besok ban siya roy ban siya rispa ban siya kiyo ban siya yo ban siya lumspa kanga kwa nga nong pi kam day kum ta ka jing ya nanti baru blay ka ga ba phap ro nga shibun ki rai dam jong ka jing harikan mau hapdeng jong ka tangi dan ka jing ai ka ba penla ingi bangin job but ngakwa nganong ifi ken mau ka jing shekri blay kam day ka bangi hap ya ka bangin ya lumspa ba bangin penrai ka jing shekri blay ka day ka bangin long ka jing ka khu ki wai blay ker khu ifi fi shekri yo try blay ker khu nga bang shekri yo blay nganom ya aga duk aga kerdo nrai ki dan ki por bang shekri yo try de ki post nam bang ya aga jing but hadien bang la yai ne ber try nak la de ka por blay penrai ngim dan kam na kren man hikai palat de ka ta blay hi un ker khu ni bala bang hikai gini ke jing hikai nga kwa nganong fi de page ba menta pi snap na chikleng ke perthai pi snap ke jing hikai film te bagi brio gila klumar gini ke sngi bagi page ke video bagi pen i pim i dan ke brio ke page ke vaksin ba ong ba ke to ke vaksin ai nang ne ke dan se speaker ke dan se to ke magnet nga kwa nganong fi ke brio ke la klumar gini ke sngi na ma bale ba fi shashkor ke to ba fi shunget ke to ba pim ong pat ka bible ko ong ta gini ke tin ke jong play ke hikai kum ta ba klem so to ke tin ke jong play na ke ta daw ke brio kin klumar gini ke sngi namar balai kem tre ban pena jingmut ya Bible ke ktien ku jong play ngatwai men de sngi bo play un pen shailo de fi baro baga Jingshukor ni ke sngi Kiba Khatduh ka dai kambo ni ka dai daga jing hikai bat ngakwa ngan ong fi tungin kiar na kata tungin long simple ban nget bet ya ni ke ktien ku jong play pet bai ke jing hikai ke jing patai ngan monra fi ke kham julio ha ni ke Jingshukor ka badan meta ka perthai namar bayo ka pen klumar heringa kwa bangan si ong bet fi ngidan yo mensim jong ke jing shisha uban ya lam ngi shi ke jing shisha baro bat nginom sha shukor ladangi yang hagani ke tien jong play ke balang ke jing shisha bat ladangi yang bet ban bet show Jisu balang ke jing shisha ban kren bet tang shafang Jisu Kristus balang ke jing shisha banginom pen kesane ke jing le banginom pen kesane ke sngi ki ai ke bam ke di banginom wan ra biang ke hukum de bangin wan ra biang ke jing ai ke balang bau Jisu Kristus pinyo i pinom pai Shagajing Shashukor kabalai ngala ong fingan kren lightly ge fi kabanin ko ngala kren ke jing serang kabakren tang japang ke manga kaladi kade jing Shashukor bat ke shukor igbai ngala kren ke jing shukor ka bah ke ktien ke jong blay kiru ko mi kai ke bobon ngamdan por ngan wan ra lut nang tade kabalai ke bang kwa ngan wan ra ifi men de sngi ge ne haka jingi day ngaba ka Jingshukor ka balai ne de ga bangayo i what haga ne ri ga jingi
Kani lelai shigi wegiri sa Afrika kadai bala jinjar palat wat shigiri tagi western countries kita giri shatai kala kelumar kani namar balai kadai hagani wegen Nongkren bagata kadai hagajing pentrai kam yagi jing ai kejang umen siem bakoi hagajing dai bagajing pentrai kam yagi jing ai jang umen siem bakoi kala dai ka Jingshukor ka bashirkai palat yagi pertai menta bagi bang nek kila pa yagi jaka ka baklumar menta Fim tip bagi beriu mentang kita nak jaka ngakwa kanong ifi. Fitim nem dan beriu habang ngakrani ke jing ai ke jomen sema khot ka wei ke Nongkren ke dai. Ha ke jing dai bagi jing tholupa. Dan beriu tholupa malang sngi bro sngi tholupa. I tholupa lo ke beriu baro. Ha ke Nongkren bi pule ke Bible bagi dan kum kata ke jing ai. Fitim em ke jing ai jing tholupa ha ke testament ke berem bagi jing tholupa ke testament ke bertemai kadang ke jing per ke bekrau. Fitiba ke testament ke berem mu bleu dang say ke prophet, say you Elijah, say you Isaiah, say you Elisha, say ke bleu ke bekrau, ke beri ke prophet ke Ezekiel, ber ke bleu ke siem ke nong hikai ke nong yalam barakat ke nalei ke let ke prophet, ber ke prophet ke ai ke jingi thulupa. Let's say lang syukran ni jingi thulupa ke testament ke berem, kana ke artli ke Nongkren. Kawai ki ong ika ka balang conditional, bar kawai ka lang unconditional, kawai ka dega badan kendon, bar kawai ka dega bamdan kendon. Bala daw Elijah wong yo ahap, kanan ka jing rang terkhong lais nam hendro benai, lada pidwai da pinget ne pinget kan jashi sabat ka ja. Kata ka lang unconditional, kadega bamdan nang pimla menbu kendon ni kata. Regedan ke jing thulupa ke testament ke berem ke bahaba ke thulupa ki ong blai wong man lekum tan re la da pidwai la da piwadi khmat jumblai blen pen kelai kata bat kata kalong halor jong ke balong conditional ha ke badan Nongkren ke badan ke kendon ngamul benong fi teng im sno tho ikini ke jing ikai bangi perkhat menta bagi mi ke berem ke thulupa bangi perkhat bagi long kumu Elijah kumu gitu ke prophet ke testament ke berem sanga nang fi mentangi dan yo men se ma khot bangi dan ke tiru blai ngada kerenang ni dari Jingshukor ngakrenang ni nama ngasno tho ken mau mentang ni dan ya ke tenu blai ni dan yo men sem ko yo ban penshaing ik ege betog in the Bible ya ege ban sawan ya ege ban sajau la ai men sem ko ben sno tho ya ka bat ka babut nang ta ga ding ni dan ke briu jong blai ke bo blai la pensle no men sem ko u bala ban ya rap ingi ben sno tho ya ege ban sawan de dene ke daung kwa ban ong fiken mau ka jing ye thulupa ha ka testament ka barim ngan pulih fikir dia naga Bible. Lesingan kambat selam kan dia ni nama ngak kuat berpindah syai. Ngayos ngau dan cibun bagi beriu ke belap ni dekan. Naga kitab Amos. Kita kadai naga kitab Amos kalau nang ko berkhatway. Sengap ngan pulih fikir naga ni kitab Amos. Maaf ingat kalau nang ko berfrag dekat berkhatway khat lai. Kabang ko ni akhmi kisngi kin wanong tribe ngan pa ka Jingshukor agari. Taom ka Jingshukor khpul mne ka Jingsliang ka rei ka lang ka bayos ngau kitinu try. But kini ya chen na duriau bana shate do mingi kini pet chini ba chwai ba kin wat kitin try kinom shamika hagita kisngi taisa tiba babri ki samla ki nyap leer na marga basliang ngala yos ngani na do men shwa ki dan bre ba ang kani ga ba no try bu play wa ka sa pai ka por ba nginom yos ngau juni kitin ka jo play nginom yos ngau sho ndala wa yum sim khon na bam dan shu ka jing ai nginom yos ngau ngakwa nga nong fi what hadu ka jing jar ba ka jing yalap ya ka kitin play nang try kam ki angel rugen yalap la da pipule kitab jing pen pau kitu ki arngot rugen yalap bagi briu gendang yalap bagi briu gendang yo e jing penem Ang kwang anong ifi gani ko por kani khat kalnang ba khat kalnang ba fra kitab Amos khat ba khat we ka kren ya ka jingi tu pa ka testament rem ka tien jong try kam dai gani ka Bible ka dai ka tien ka bo bleu ang khmi nga ong kum ta ki briu ki thai samla shwa ba kin shongkurem ki habne wat no prophet man kali ka dai ne am bala do ong la dam dan ki kodit ki yap ler ki mare na sheneng shrum ki mare na shene bi tai bar ki wat ki prophecy bar kimlap nga kwang anong ifi gani ki sngi ni interpret klumare ka Bible gani kam dai ka jingi lap gospel kani ka keren chapang ka jingi thol pa bagi priu ki le wat igi prophet igi tu ki por ngam kwa vin interpret klumare ka Bible but ni mentagi ba emang ni testament ka mai bimi bagi priu mentaki la aida ka pisaru igi priu
bagi beriu ki let back ki mare nama bagi kwa bagi tu ki nong dua ikin ya tu iki hanga kwanga nong ifi shano fi bo yo Jesus Christ shano fi bo yo jing penem shano fi bo yo men sim khot jong blai shano fi bo yo Bible ga jing em ga jong fi haga testament ga batmai nganda puli fi ka ega prophecy ngap ngan puli fi na ga Bible ngan batai na ladi lapi kwa ban tip ka don ka trekam kumno ka prophecy ka testament ka betamai ngap ka trekam tang kumne tang ka wege khot kan ya rap fi ngan puli ka shiti shi ka koren ka baning kong ka lanang ka khat sao ngap ka khot ka ba lai ka ong kumne henrei uta ubayatulupa ukran hakibrio ya ka bantay number 1 ka day bantay ka baar ya ka ban pentingan bat ya ka ban hikairu kanugul ko jingi tholo pa piaban pen shonong re mangne an gibriyo ko tholo pa gibriyo dan bang ba ubriyo ublay gibriyo ko pligi dan pen jingi abyong aik so yefi pitray to nong aik so dan ka manyo ai jing penem dan gibriyo ang dai ba aik lan yefi ngakwang anong yefi haga Bible pim julap kumta haga Bible pim julap kumta wara ke testament ke berim gong menjudan ke ba aik so lem ne ke bele bertong igi Israel kata ho kitab Jingken hagni ke por ke jingi mentang ila yo ke jingpenem ke beleng bau Jesus Christ baro ke bo Jesus le kala dep job ke bol setan ke bol so ke bor tlen ke bor taro ke bor aik so berkhat kala kut out Jesus Christ bala da don bele kum taro ngi na ke brio ke bedua ngem don bor ke bangin ong ke brio ke yok so ngi haban duai be ke deban lai ngam kwap pinya be pala lagi ni kisni bane klumar lagi ni kisni namaru blay mai ke prophecy bane pen snewi ke way ban klumar ke yeng kisam blay way ke prophecy haga Bible ke krenshai ya ban tay ya ban penslur ya ban aimen sim bane kwa nganong fi ke ni ke por kanero kom dai bro shisngi kane ke jing ai ke jong blay ke de kat kum ki situation lani ke jingi kendo ki babat ki brio desing am don por mangan ong fi gane fitip nam nga ai ngo yu play baga Bible ka bu ngi ga jaka ga bangi ngi la ya ga ban bishar ban judge ban bishar haga shiti ka jong Yohanes ka baningkong na pipuli na galanong ga basaw kala kren shai hang ne ga shiti jo Yohanes ka baningkong fi ga shiti ga jong Yohanes map yanga kane ga shiti ka jong Yohanes ka beningkong ka botho kala nang ka basaw na ka khot ka beningkong o ini ki tien ko happy wat nget ye ki min sim baro phi ka ta ka de ki tien ka bashai wat le nget ye ki min sim baro en rei to finten jo yet ye ki ta ki min sim laki long ne am no blay na ba shibon ki nong ye thol pa ba lamler ki la let me no shaka pertai ka ta ka de nadu ka por ka jong Yohanes minta ke brio ke popli ki klems ngau tho igini ki shangan pani fi sakawai de ka binta ngala ong fingan khambat igini ko wei ke Jingshukor minta ka de ha ka jing de bat ki ngala ong fi ha ka jing pentre kam ke jing a jo men sem ko na ma ne ke jing thul pa ka dana ke jing a jo men sem ko ka ba ka de ha ka jing de ba ke jing pen pau ha ka jing de ba ke jing po snail haga jingi day bat ki jingi yo ipau nga khwa nga nong fi baro ki brio ki klumar menta don ki brio shu yait sa ga jing pot snail shu pot snail ga aka but you nget ki to jing pot snail klem tip na ka Bible ga onkum no haga aka bo play kran fi na ga Bible balay pim yo ga ktien ga bo play kran no min se ma khot ya ga ne ga khat Bible bo play kran fi na ktien jom play ka taken ga de ga bo fi de ban dream ga jingem ngam deny ngam len ma jing pos ni ko dana ko Bible Joseph pos ni ba de nong patai ki jing pos ni hari kan ma pia ban sno tho ni ngi ba blame de bu shukran de jing pos ni ma la ka mi nga khwang nong fi dan gi brio gi bu shu pai shi jing bakla na ma ba gi pos ni dan gi brio gi bu shu ya ni ka jing yo I pau go bu shu long ramya shu perkhat ni ga shu pai shi jing yo I pau nga khwang nong fi kan no ko jing pen pau go jong blay ga de ga dan ringkat ba ga jing mu ba ka ta kam long man la ga sni kalong shi sien lano ha ga jing blay pen pau nga ro tabak
life ho arsnem ngala syakari yo play dan tang kendiat ke jing pen pau ki bau play Quran bar ki beja shisha mdai malaga sngi namar ke jing pen pau bau play kwa ngi gede ba un pen pau ke tin ke jong play fitep ke jing ai jong play men sem ko gede ba un pen pau ye ke ne ke tin ke jong play ba un pen pau shapang ke jing kraw ke jong Jesus Christ nagata daung kwa ngan ong fi ke ne ke por ngala keren kham jrong shwai ke bangan pen kot ngakwa ngan pen fi ke ne Sngi Kiba Khatduh ka bakadan ke Jingshukor ngala pen fi katto shwai ke bangan pen kot ngan pen fi tang artli kumno phila ban kiar naga Jingshukor hagini Sngi Kiba Khatduh kaban ningkong kabang ngakwa ngan pen fi kumno phila ban kiar ngakwa ba fintip ba finom la ban kiar la da fimiang haga nongrim jong ke tien ke jong play da pet bahaya ke tien ke jong play nama ke tien ke jong play kare tang maka ke tien kabala ban bishar kabala ban pen shaingi kabala ban pen sengot hoingi nama finda pule haga shithi shigi hebru kala nong ke besau na ke khot ke bakhatar kong ini kiktin namar kiktin ublay galong ka ba im ka ba don bor ka ba khamnep bani gano ka ba lam aliang sati nga ba kong gomno ka ba pay hedu ka ba peni khlat iya ka jing im na ka minsim iya ka mat bari ka clench ingru bar ka ba bishar ka jing mut bari ka jing tmu ka donon mdan ka jing tau ba khlem pau khmat jong ban riki eke baro galong lung khoi bar ki ba pau pursha hagi khmat jong o hau bangi don kam mdan ye ruam ka ba laban buri habangi don kiktin jong play ka ba don jing pen sla dapat bahay kita mdani ay ro kabalaban buri na gaktin ko jong play ay ngo you play ngemyo iyo play ngemyo iyo Jesus Christ ngemyo iyo man sim ko harangi tip you play you kpa play ko play man sim ko babangi snong to lot iki baro na mag play la ay ngi ni Bible patungin buram ni gaktin ko jong play daga bangi pulika wat kani bang kren mga mentaro do pay ka don na Bible pelet jingmot bahai gane namara ga shithi ga baar ga jong Timothy da fin pulina ni ga tien ga jong play ga angle nang ga basaw wang agar khat ga baar wang to men yalap ye ni ga tien ba day por ba badam day por namara ga poi ga por ga ba gi brio gi nom shashkor gi jingi kai ga bajanai hare ba gi don gi skor gi badaj kin ye kentan ala de gi jingi kai ga kum ga jing kwa bra jingi kin pan pai no ye gi skor jong kin ga jing shisha bar kin pai khmat gi puris kam kata ka de ga por ga bangi mangi menta brio be palat iki fim tip gitu gi jing pen pau ki bo jisu kuran la sila dengan keren hang ka de ga jrong bo jisu ang hangno badan ka met yap hang ta ki pukni gi ne lang dan gi brio ba perkhat ba tu ka met yap de jisu krism dei akwa banang fi ka met yap de gi nong itu lupa lam ler ki de gitu ki jing le kamba gi ba lam ler ma ki brio gi be e ga ta ba adu gi Sngi brio be ga dak kim de treba pen hikai ga tin ga jomplay kim snel to kim kwaro bangan ong ga tin jomplay ndeki kham so tanar banang hakmi kumni ong utrai ma ga ta ga de ga ba ki brio gi be ba ga kwa ga no fi wang hangno habadon ka met yap hang ta gi nyalang gi pukni sa pule bano Matius ukuren shuwaye gane ye gi nong itu palam ler gi Jingshukor ba sa krene gi jing wan gi jong ba so ang hangno badan ga met yap hang ta gi pukni gi alang nang ta ga daw de pet ba ai bangi ngi no me be ga maput nang ni be ye gi tien ga jong play ka balang gi jing shisha nang in dwai ye gane ba play ra ngi gi jing shai ye gi tien ga jong play na ma ga tang maka ka bala ban yala mingi do ga bakut kadega jing shai ge lentia jingi kadega sharak ge jing em ge jingi kadega ktien ge jong play kadega bala pen khoje ga nyel se na debit ban ge kwa ngang fi ge ge por ai ba ge ktien ge jong Jesus Christ kan chong ker haya po jong fi ong pol ha ge shithi shiki kolosai kala nong ba lai khot ba khan rio nga kwa ge ge por ba fin sngo tho ba ha ge ne bala da fi devan kiar na ge ne Jingshukor ka don kam fi fin sngo tho ye ge Bible kababot nang tagaday ngan panilang kot ifi naga shiti ke jong Yohanes ke beningkong api puli ke shiti ke jong Yohanes ke beningkong gala nang ba ar habo kren shapang ke Jingshukor
puli biang igani wang kumni naga khat ga khat pra wang ko khun hep kalong ko por ga khatduh bat kumba pila yo snow taw be le persha yu kris wal mentar la mi no shibun gi be le persha yu kris nang ta ken ngitep ba kalong ko por ga khatduh pe wang kumno wang ha ga khat ga bar pho hen rei ma pi don ka jingpen sle no taw ba khut bat pi tip yaki aka baro kapala ban ya rap yang ini singi la dai ga prophecy la kalong ki jing ai la kalong ki jing pen pau la kalong ki jing kren la kalong ki jing duai la kalong kapadon kam e ga dai tongin bishar da ga jing pen sle ka bo bleu bo ga jing em jingi ta ga dawngi don kam men sem ko ki briu ki kiar ka ta ta no men sem ko ki shania ki briu shania ki to nga kwa fin wat yo men sem ko ga jing em jo fin snow to bleu la ai men sem ko ga jing em jo vi ba bila ban snow to ye ga ba shisha ba ga bam shisha wang ni ki ten pi don ga jing pen sle no to ba ko ba pi tip ye ki aka baro na pi puli de khat bar arpun riu ga ni ga ju ga landong wang ye ki ni ki aka ngala kren ngala to pi japang kita ga be lamba klai vi shapang jong pi ga ta ga jing pen sle ya ga ba fila pdiang na u ga ni ai sa pi pim don kam shu ba nu nu ni kai pi in rai kum ba ga ta ga jing pen sle jong ka hikai pi shapang ki aka baro bat ka long ka be shisha bat kam long ka balam ler kum ta kum bala hikai pi pen ya sa ha u ta ga ngi don kam ga jing pen sle ga jong men se mo ko ni don kam ga jing shai ga jong men se jong play ka jing sha bakhla baro jing Israel ga de bi landat no lo ha ga por bi mi no Egypt ba ga jing bakhla jing men ta ga de bi kiar na men se mo ko jong play ba ngi klem sno tho i nongrim ting jong play ya be palat ike ya be palat ike bi ngi le ike bi shabar na ga tien ga jong play shabar na ga tien ga jong play nga nong pi ga de ga ba shukor na le ike ga ba shabar na ga bible nga nget ke ni ga layarap kan hikai fi ga Jingshukor gi Sngi Kiba Khatduh tangin nang ya gaban phai show blade ga donot baro brenga krene ga nga kwa ba pin nang ban petho ban bishar ban ten ju yet da ga jing don ran kat ga jong men sim jong blade ga jing halor jong ga nong rim jong ga tin ga jong blade tangin ya twai no bat nga ha ga ni ga por ko twai na kam tangin gi priu ga ba yo sngaw ga ni ga jing hikai nga ai ngo palat ia ga ni ga por gen twai ba me penla inga bangan hikai ni ga jing hikai hang ne bat nga da twai a blay be it ba ga ni ga jing hikai gan penlong ga priu ba gino ya pet klumar ba gino me mare klumar ban ki jing man ane begin shang ba ga jing penem ga jame ga ba ga jing ai ba begin shang lai lo ya ga jing ai ga jame ba begin yang bet ko try blay be it ya ga ban penlong ila de ga jing snoret ano sha ga ga jing shukor ga jing sarap mana blay be it jong ko pa yarap ingi begin lang ban yang ga ktien ga jong blay ga ba day trying inum rung piang sha ga jing le jong ga hukum nginum lek piang shadien try ringen ya ga jing ai ga ba tmai try blay penlong ingi begin lang ban pet ba ba ga ga ba tho na ga ktien ga jame ga jing day ba ga jing ai jong men sim ko ha ga jing day ba ga jing pen pao trying in bishar ga ga ktien ga jame ba ga jing pen sle ka jong men sim ko trying a dwai you know ko men sim ba man na ga ni ga ri ga jing ga nom la man shukar ga briu ga jame ba ga dwai blay ba lang ba ni ga jing hikai kanya rap igi bobon ken dwai ba ken nang ya ka ban priang ga ktien ga jame ga dwai ko pa blay ga ni ga pornam ta ki tu yem ki ba poi ga klumar ga bam sno thau dan preng jong ki bala i no ki kam ki jam ga dwai bar ki bejat ga ta ga prthei ga ba ken jam sim ga ba bakla try play ki khmat jong ki begin yo i maka Bible ga kren shai gen try play bengi dan kaman pet bahala ga yeng sem trying a try a play a baro ki priu makin snap ik tien ga jame ga badai ga Sngi Kiba Khatduh try shai ga bangan pen ko ni ga jing try nga try ru nam ta gi tu ki priu ki badana preng ga jing pang ga jing kro ko pang a try men knela ga kti ya ka ban le ka kamba da khon jame Jesus Christ ban pen kya ya gi priu a play ma bag ga jing pang na ga yeng ga sem ga jong ki bala da dan ki ba pang ga ni ga por try ai ke niyo ig jing pen kia ha ga kerteng ko badon bor tam ko jong Jesus ni dwai amen amen play un kur khui fi ko bless you